Jingpen long ka sorkar kata masa cherry blossom habhoy rembong kan plilat iki samla ka shnong bakin yo kamay na ka jingwan ki briyaw na kaling ki jaka kari bat kan wan ra ru ikaroy ka par hapo ka shnong ka thaw. Hagani ka cherry blossom festival bakan long hakat saw khat san bat khat nre tarik na wiang ahajar po saw. Hakaba ka sorkar ka lakhot iki nong roi nong tam bapaw nam kari kan thup yo ekan boni em endan ru ki nong roi rapa ki nong roi na kani ka jala bat na po kari. Haga jingih keren berurang bak shnong ka boy rembong ubak taiwel sing rempe uli thu ubak ka shnong kam dan kanu kanu ka jingete bat ka sorkar haba kam penlong yakini kita masa nikinu kinu ki program hamadan kur kalang boy rembong henry ka sorkar kan shu ai gum ka jingno senyang sha ka shnong bat kan wan ra e ka roy ka par haga ni ka shnong ubak taiwel uloong ba ka cherry blossom mensham snam ka sorkar kala siu kum balai lak tingkai e sha ka shnong Uliya thu ba menteri rang ba ka jala mensham stem ula betha e katana jengok kai bakan penbiang bat penbet iki jingdan kam ban pen bha shu shu e kati kamadan bat ban kier ki saudong saukun jong kamadan katkum ka jingi thu ba taiwel ula ong ba kinu kinu kin kun hon ki ba penlong e kata masa hagani kamadan lada kidi ki nong khayi kidi ban no senyang Ula ong baka jing penlong ya kani ka tamasa ka kring kinong wan jengok kai na kaling kari bat nak satlak ka perthai bakan long ru kum kalat ban ai kam ai jam ki samla ka shnong bat kan plilat ki briyo ka shnong ban kamai na ka jingwan ki briyo banabar Nakaliang urang bak shnong ka umroy umbati ubadeiru utsyaman ka sinjok jengkang bak shnong umroy pulun ubak penong bor siya ula ong baka jingwan ra ikani ka tamasa ka yarap ang bintiw kam jengok kai perthai bat ka ai lat ru ki try shnong ban ai kam ai jam ki Halor ka jingmi jong ka jingno baga jing penlong ikini kita masa ka datang ka jing penlot put jong ka sorkar ka pisa uba seliang uloong baka sorkar haba ka penlong ka nu ka tamasa ka don ni ka jing ken jing dia ik jing yo nong bat ka jing du nong random nanta ban wan ra ki infrastructure ban kampen bahas su ni ka ground kuna kaliang chief minister ula le ka badon kam bat ula ha ka jing pentip sya ka tourism department nakaliang ka tourism department mentau senam kilak hak ikini ki infrastructure tudang ni la yo mata kum ka fencing ka ba haduk mata empat le ai kita ki bentar besarum ka pelong ikani Ramadan dan su kan lengkar na di jingrung ki masih ki blang mata ki jingwan le ki kam auria ki bala kijai teni kermen ba lengba kani ki tinjo kani fencing Lek saya akan long ke bah ham internet ya kene ka madan ke jongi nang ta New York ru ban pentemai kini ki get ro ar na kata ya site ban national site ru la pentemai ki get nang ta ka leveling ya kene ka madan ke bah sa mata ke dei ka leveling dan dei tang surang ni ka benang min hapo ni chisni asni min le ngani ka tam bat ni kerman hapo sito yo bin pendap nar mata ben le leveling jong ka di Ramadan ya kata ke jing yate hadu menta kampak don ni ai sa ai tang ke jing yakran nakaliang ke jongi ke snong isu ai tang ka NOC bakin wan ra kita ki kam jing penroy po kene Ramadan ni ai tang ka NOC te ki kam gi lawan yo ru ka way ka approach road na landet ng kani Ramadan sadu stay sawa musli kata kalong ka ba don kam ha kum ki nong rep di don jaka sa ki serum bila la baniat don kam su baniat na pedang Ramadan nang ta harbaide bat kani ka jingyo nong nakasnong telong takin naka liang jongi kino ki organization ki ba pelong ya ka festival lane ki item di fair po ni ka madan lada today kinja business today ban no ka donation saka sunong te lada day pa day ki function di bakulong na government te kamdon ka ito ta kilong ki ba ni smutu bat nakaliang ka jamiru ni punya kita ni sunong Haduk menta last year ti siu kumba lailak ni kermen ro unu snaman wan ro kanlong hingta kum ka contribution sa ka darbasunong gajani akin namar wakil siu ke pisan marketing organization ro kande hi bakin pihak hi ban bay pisama
Teki berpeliru ban nyon niki rumdehi ka don hi ka understanding hapadang ka snong bat itu ki organization tiba ron itu ki festival. Ke ndai ka don hi ka kota jong ka snong ro khliat msoj na ka benta banyo epistol bat kuwe ndai ka babun hi galong dehi jong itu ki organization. Arbede bakata ngasngo banong ba ka government hi lengba kini ki jingbom yo kam yo jam ka encourage lengba ka CM elevate mo ba kumno ban tinla bandian halagi jongki gejat ke kane kedui ko wei ka lan ha ko ba historis na keleng jongkari India wat na sabar jongkari India ru pinwan sakade ka dong ba ka than ko jongi nida snokmen ba hakini ki sngi ki kun samla ki dalanang lastan la sedang ban apply ya ketu ki homestay mo sakane ka dong than jongi lada mundon kum ki festival mano ban song itu ki homestay ki jongki tiba kila yo na government kumno kin siu ya karam ka sha bagi deban siu terlada lembak ne ka jing encourage ngane ka jing penslu lembak ki organization ki badon ka idea ban le ekene ka kam batru nagaliang ka government ka phai khmat sakane khamadan ki jongi ki kermen ba lembak kita hiken ba itu ki kun samla ki ba apply ki tu ki homestay kane ki babu ki hotel ki badon ki dukan ki banang ban penwandur ki dukan ki juki po snong kan kham yai Wan jong ki festival kairap sibun bergentiu ya kakam cuma kai pertai ngimla ban le kata kaben kong kalong ba kini ki trai snong gi hangni kalong ba ki badon ke jaka ka puta ka babit ka biang kemut kio e ka ban pli ye kini camping site kumbolong ni po snong gi bubun kini ki riusimet ki bu e camping site kapada ki de ki hajar ngot la booking hadu mentah ya kini ke bolong mentali ngiyo sngo ba na ki trai jaka ki la dep ban booking lupa ye ki camping site ki jongki hang tu ki ya penlong ye ke jaka sami nang ta ki ya penlong ye ke jaka ban ai bam ye ki guest ma ki wan chong mansa te kala de kawe ne ki lat ban ai kam ai jam ye ki lokal jugi hang ni tigidon ki bobu do kan sha nang sha nuksa kawe ke dukan sha to kopor ki hap ban wai 8000 sisni ti kim saya ban wai 8000 sisni ro nak bale ni iba ka jing wan rush jong kini ki ai no wan dro kai pertei bat ki wan skap itu ki nong tem ki nong put ti kani ngi iba ka generate income ne ka penmi ya kalat kamai gaji ye ki nong song sunong ko jingi ka jing keno jong ki kat tu ka ne ki ong ba ban penlut ya kepisah kata masa ngi iba desi ka sarkar hapa ka organize ka don ko ka ya ko program ngatharai ki dale hi ya ka ta ka jing perkhat ka biang leng baki expert kam de busu ong u commandment ba atong inya organize ya ka Sharif Blossom Festival kemot hendai kila dah ken dia kat nungin pelut kat nungin income nanti macam sedang ngin super pau ba ka suplok nak keniat ba hatu sidang kaslap nak pi di hendai kumbolong mata sedang mi kimbil di ba kanya rak tik ka bangadon ban persko hang ne kalong ba ngim dei tan ban kim jungmot ka kelisi ka festival ka manungkong ka ar gila ban feel hendai ka palai ka pasau kumot ba ngin seyo ke junong namar ba ha pi invest kuno kam mdei pi investment ta pi ni mata makani kedika kalong tem investment ka bangin hapan up ni hapan kemi tilese ban ong hiba ka jingwara ikini festival kan kta ya kayarong pla pisa jong sarkar ngathrai kamde gumta namar ba ka sarkar hi ka don ki expert ki jongka martang ban ong ba pelut kata ban pelut pisa kata masa ka de ka jing pelut kai ngengit ba kan de namar ba ka jing tumu jong sarkar long bangin boost tourism markumulong mata ka de ka umyam area ka jungi lele na kalam jong tourism kila sim kum kata ka tourist hub akaba nang nish kamat ngi ka plan ko jong ka bagin sa pentrikam tingi kwilin tiba kani ka dong ribhoy mingi ki jongi lengba kani ka umyam kani ka tourist hub ka banang lam sorka kalau adop ika kumwe kini ki jaka jong ka pertei kanang kenti risu kan ya ka jaka jong ka pertei badi ki jingwan jong tourist ngi iba banong iba kan kata ya kalut ka step jongnur pakai kata ya ka tulop jongnur tang ba perlong kita masa nak le jungi kumkin lam snong ngimdan ngi iba kamdon kono kita namar ba hawa ka government ka perlong komut ba kada don hi ki expert shuaban invest ka ba hi ka dan hi ka income